Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hapedeng ul o ubadum bat ki umat kthang ya kamet badang sa jugin riungut kibala Khlad no ha ka jingja accident ha ka shnong umbang sumer Riewniam district kibakan thup ru ya laingut ki sister jongka Fatima convent uphadar unong hikai lambat unongnya jongka kali bolero la Pynkit no ha ka arpunyau terik urumphang 1000 arpulai Bongaigaon Diocese naga bentawan pendep ya ka jingle niam ka bakhaddu hadin bala pendep ya ka postmortem ha civil hospital nongpo kini kin riungut ki bala Khlad no ki kinthum ya Reverend Father Matthew Das ubade parish priest jongka Barama parish ka sister M Dante ka sister Pramila Turki ka sister Rusi Nongrum ki bade ki sister jongka Fatima convent Umairan Ranger ubade unohikai jongka St John High Secondary School Barama bat usanjay swajari ubade unongnya jongka bolero Yagini ki Riewniam ansa pendep ya ka jingle niam ka bakhaddu ha ka arpu pratrik urumphang 1000 apulai ha ka ba ka mas bakhut kansalong ha ka yingmani Christ Light of World Cathedral Bongaigaon but antap ha St Jude's Prayer Tower Kajalgaon but ikilangot ki sister anle don buram ha ka sngi ka babut ha ka Porsche Powaji Stamp ha St Paul's Pastoral Center Rangya katba ya ka met jong uno hikai Umairan Ranger an ra no shakataka sa jong u ha Darjeeling but ya ka met jong Sanjay Swajari and Pynkit ha ka jaka sa jong u ha Bongaigaon Nagalang jong Father Peter's imli ula pharu ya kurwo sngolam shabaro ki bahya ngasam bat ki ba it bathon jong kini kin riungun ba ubleun don rekat bat ki hakum kani ka por ka bas ngau sik thang bat ba ubleun a ga jingja thai ka bamju kut ya kini kin riungut ki riungan jong ka balang Catholic ki bala du no ya ka mensiem ha ka jingja ka bas ngau si Nga para Peter's imli parish priest jong ka nong po parish nga pau ka jisangu yau blay try kan ran nong bu benta nong sam benta wa la suma suker mulari yangi menta hakane kasngi ar po nyau tarik ubna rempang jong snem ar hajar afulai ya ka ba kini ki hendrungot ki kalmla ban yu ya kane kasngi nama beraka jian no ka accident men kasngi ha ka por arbaji architect no paisngi ha ka jaka ha ka ba ni khot ka umbang sumer Riewniam district kat ba ki dang leit na ko hati ka Shillong bakane ka accident kala jia kine ki nremot ki long kumne I Father Matthew Das ibadai parish priest jong ka ba Rama parish ha Bongaigaon Diocese I sister Mila Green Das ibadai headmistress
jong ka St John Higher Secondary School Barama Parish I Sister Pramila Turkey ibadena bahagan para parish I Sister Rosia Nongrum ibadena nong Thomai Parish I Mr. Merong Ranja ibadai inong hikai jong katai ka school I driver Sanjay ibadai na katai hi ka jaka kene ka jingjia kala jia kalong ka basngausi ha kane ka jela ka jungi ha kane ka Diocese ka jungi pad ha kane ka dong ka thain ya ka ba ki hendrengor ki mensi ki ba kodor ki ladu ha kane ka sngi ha ka ding ya kendu jong kane ka accident ya simro ya kane ka kabu ban ai kublei ya u bishop Thomas Pupulopolil wadai u bishop jong ka Bongaigaon Diocese ya biji jong ka te ka Diocese ki ba tang chu sngau ya kane ka jingjia ki la long bokloi lan ban pha ya ki lando man pej ban khmi ya ki ek jun kam jong ka te ka jingjia ya ban paru ka jing sngau lem ya ki karpang ha kane ka por ba kane khlaman ka long jingjia ka ba dum ngan ya ka Diocese baroka wei habaya ki mensim jong kin rungon ki la Khlad no na kane ka por thai ya ban paru ka jing sngau lem ya ki bahi ng asam jong ki te kin ringot ki bala Khlad no na kane ka por thai ki bahi ng asam jong pada Matthew Das ki ye ka ye ka sam jong ki te ki sister baro laingot ka ye ka sam jong une unong hikai ba une nong nya jong ka te ka kali ka pan paru ka jing sangu ya ki pada ki sister ki ba long kloi lan ban ai ka ti ka diang ka mon ha ka jun kam jong ka ne ki jing jia klam na khain ya ka jing kodor jong kapor ka jong ki hakum kane ki asngi ki la pendot ya kapor bendot lengkat ba ngi ha kane ka jingjia ka bas ngosi thang ka pen paru ka jing sangu ya udisi jong ka Riewniam district ba ai ka ti ka mon ha kane ka jingjia ka ba ngau sur khai ha kane ka district ka jungi ya ki police department ka ba pen le ki e bro jurun kam na ka banta ban pen biang pen Meit ya ki e boro jong kini kin rungon ya pen pau ro ka jisangu ya doctor kinas ke balong kloi lan ban le ki e boro ki jurun kam na ka banta kini kin rungon ya pen pau ro ka jisangu ya ki pai dong sing chnong jong kanong po area ka bal ai ka ti ka mon ha kum ka ne ka sngi kim khen ya ka por padya ka jingko dor ka por ka jong pi re pila don na do mennen baro simit bat menta baro sisngi hadu lai baji AA pila don kat bat ngi hadu ba ki ne ki met yap kilami na ka ne ka civil hospital nongpo bagile ai chala ki jong ki jaka ya ka ba maki kelawan ya pen paru ka jing sengangu ya baro kito badon kti karpang kinong mikmat jong kini ki atli ki konsumensi na jirang bana nongpo ki balapan poi ya ki ambulan jong ki haka ne kapor bangila bapun kam ya ki hak bapun poi ya kini ki medyap ha ki jika baper bar ki bajingai na ka ne ka accident jong ka jingjia jong ka ne ka accident sei sien ka pun pau ka jisangu ya pi wei ki bala don kti ba ki to bala dubai na ka benta ki ne ki men sim ba Khlad no to blai ka khu ko do ya pi wei blai nang ri na somar yangi ha ka ne ka sla por thai ka ba blai wa ai yangi ya por ya ka ya to ka blai no ai ka jing thai pam ni ko ya ki ne ki men sim ki ba la khon no men nen kasni hu blai shi